Kane ka bike te ka kilometer ka jong ka, ka dang ïaid tang kumba 19,000. 19,000 ka la run. Paralok, kane ka bike nga kwah ban die noh ïa ka. Namar ban leh video itu i paralok jong nga, ine itu i girlfriend jong nga iba shait ring ïa nga, im lah ruh ban ïaid da kane ka bike. Te nga kwah ban die noh ïa ka ban thied noh da scooty, lane don kiba don scooty ruh long hi ban exchange. Lada phi kwah ban exchange, long hi ban exchange. Te ki tyre ki long beit kumne. Tyre ki long beit kumne. Te ngan exchange beit ïa ka ha ka dor ba ngan die beit ïa ka ha ka dor ba 90, fix, ym duna shuh re, 90,000. Te lada kito kiba kwah ban exchange bad scooty ruh long hi, tang ha lada ka scooty ka jong phi kam poi 90, te phi hap ban sa biah poisa da ka, phi lah ban back ïa nga da ka poisa ruh ban pyndap 90. Kane ka bike ka shong dor beit 90. Te share sha ki paralok jong phi. Te ngan die beit ïa ka ha dor 90, te ka location phi dei ban leit peit ïa ka ha Jowai. Tang kata hi, te sa ïa text ïa nga, sa ïa call ïa nga na, bad sa ïa text na WhatsApp, sa ïa call pat ïa nga, katba mut shisha, tang kata hi.